Bapinyo ia ki kubor roman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Ka Voice of People Party VPP lingba unong aiktin jongka Dr. Bats Kemmerbo kilapan pau ya gajing songu ka bakraw ya kipai ba kibala kersan rat ba ya kanai ka party. Ha ga ba de lingba gajing kersan rat ba kilayo ban sei sangut ki MLA banlong gid khat sagain darbar thau ain gajela banwan ra ya kimat ki jura jongkari ka jai benreu bat kajela hi bro kawe. Susu kumbau upai ba ula kersan ya kanai ka party kanying scam halor kanongrem jong kasang hima sima bat kasen syar pai ba ka bakhoi bat ka basisha ka ba ai jingkermen ya kajela bat bakan longru kanuksa syakiwe pat ha kasen syar ka khadar. Nakaliang kanai ka party ka khot ka weru ya ki pai ba ban ai susu ya ki jingkersan ha kanai ka election MDC bat MP ka bansa long house nam Arhajar Arpsau. Halor kanai ka benta nakaliang ka party ya menta kampat syem ya karai yano ban penyeng kum ki gertong ha kini ki election Henry Ansarai bat pen bana ha kapor ka babiang.